Umasil suja wienya kani ke election MDC naka arpusan sutnga nongkle constituency tengah ikuble ya ublai wadari tu sumaria ki kon ki kilo ki jor woro lang hado kani ke khlimat klem ublai myi ule inu ikam wele ikuble ki kha kiman ki khur ki kha ki bo ki kong ki lo ki jor maya ki yonga uchim ya kani kalat wanga ikuble nga ye phi woro di mensin maya wa de emlang phi wanga ha kani ka jinglai luti ka yonga han la rm poi icha ka thong yong ka jing job ka jing ka chan ka jing chenya yong phi paman ko yanga ka wi unang ye chan chu we phi kilo ki jor ki maya ki khon yong ka arkusan sutnga nokli constituency ka jing cha rem ka yonga mut ko ukut no ka jing ye to ka yonga we phi inong ka chan ki yonga re pangkhlan chu i u yikre i dilang ha ino ibanta me ha in miat ibhayong ki imlang kasalang ngai scam ini woro to ka jing thmu ko bahayong blai ar pu yu piang yu bit blai yanga uman uchakri uyong phi man uchakri uyong phi ha kani ka kanti le se ha ka wit ka won ka kanti ublai uwai ka duwar yong o ka wa kloi yanga wiman uchakri u bhatam uyong phi sejisen ikuble yi phi woro kinong ka chan yonga kiwad emlang wanga chirup na do ostam na do ukut jing charem yonga ya kani ke election henry job pemban ke jing maya jong phi yanga kemen skem ublai u emlang we phi chirup bat u yo phi dinang di chaj yo phi uman khi man khan yo phi uman ki bru ti blai wat la darem ha kani ke election arajar abusan arhoi usnyaw yakane ke jingmut yong ublai ka wabhatam nei banta yong i kam ibru bat uman ule unong pensuk pensang ya ke chnong ka thau hapo ka constituency ka yong na bat ka yong phi e khuble ya ki to ki wawan kiwom pucha kalat yaki ban karchan yengale dau cha kalat iki ban kerchan yinga kino kipor e kuble ya ki candidate woro sungut kiwa jenjele na ka arpusan sutnga nongkle constituency ha kini kapor ublai um lang wa wakibat wanga uyo idinang di chaj man ile ki candidate kiwa tibru tiblai bat wat ladaman kiwa job ni kiwa remde chu hi ngai bha ngai banta ka bha kamyat yong ki imlang ka salang tangkini ki content khuble chi bon khuble chi charmu